Shubor nakaslem jong udongsan hima. Presiden rangba kahinyo trap Youth Council ba Robert Jun Kharjarin uloong ba kalong ka bas ngosi ba ka yeng ka syari kan penmi ya ka hukum ha ka sin ka baningkong ha ka jela ba kamshan ya shu ya ka sorkar ba di kitnat kam ka sorkar kum ya ka district administration ka mining and geology bat khamtam ya ka tanat pulet pante la kam ya ka jingti bat khayi be an yu doyong ha ka jela uloong ru ba kum kani ka jingja kam pa juja ha ki wei ki jela bat kalong ka ba pinbitar ba ka jela Meghalaya ka duna palat ya kitnat pulet ban pet ya ka jingyat ki trok hasurak ban pet ya ki kali kit doyong bian bat ki kali kit palat put bat kani kalong ka ka bamla ban priang ula ai jingmut ru balada ka tanat pulet kamlap ya ki jaka ti doyong ha ki jaka kendong ki bampat lat kali lade ban pendan kam di ki drone khnang ban lap ya ki bati doyong bian ulang baka ba penpang nuot kade ka jing penmi ka hukum menen ka sngi baka high court kala hukum bakan wanra hadu shiphautali ki company ki pulet Central Industrial Security Force jong ka sarkar pedeng ha ka baya ka bailot baisap hapse na ka plating ka sarkar jela ka bade ka pisa jong ki nongsong snong ka jela na ka khajna bakila siu laban ka daw baka high court kala batha ban pendan kam shiphautali ki company ki pulet CISF ban pet ngori ka jingya ki trok ki bakit bi anyu do yong Hagajing shisha ka sarkar jela kala aida ka sandur sya ka high court ha ka bakala penpaw badan kam hadu shispa anriu pau company ki pulet CRPF bante la kam ya ka jingti ba jingket daw yong bian ha ka batang ka jinglot ban shnai ya ki jaka sa kan kot sya ka laispa kan riu klur tingka handai ka court kala kentaj ya ka ni ka sandur bat kala batha ban wanra shipau tali ki company ki pulet CISF ka long ka basungsi bah ka history jong ka jela ka jongi le se kan di ka sin ka benkong ba da ka yin ka syari ka penmi ia ki hukum ki ba penpau ba wat ka yin ka syari ru kam syania chu ya sarkar bat ya ki tanat terikam jong ka sarkar kum ka district administration ka mining and geology bat kham tam ya ka police department ha ka bai dei ban te alakam ya ka jing ti bat khai doyong be anya ka jala ka jongi ngam tharai ba kum kani ka jingjia kala jia ha ki wei ki jala but let's say kandi ha ka sin ka benkong ba ka yin ka syari ka habban pekno da ka central agency ban pentrikam lani ban khmi ba ki an ki kanun ki niat bet ye renti ha ka jala ka jongi ka longga ke ba penbitar sin perkhat nama beli lada ngipet ka mekhlia ka jongi ngim la ban len hot ka don ka jing duna ha ka tanat nong ka police department hanrei ban ong ba kala duna hadu kata ba don police ban pet ya ka jing yat jong ki trok ha surok ba highway ka long ka ke bom la pedeng lada penpet ya barok kawe ka lenti yat jong ka highway Ngidan sibun ki police department lani ki police station lani ki police office ki badan harut surok jong ka highway sendan. Ngidan sibun ki traffic police ki bayang ha ka highway. Ngidan sibun ki patrolling police ki badan ha ka highway. Ngidan ya ki gate jong ka transport mo ki badan ha ka highway ti lada ong ba kita ki police station lani ki police outpost lani ki police personnel lani ban ong ki gate jong ka transport ki badan highway kim la chu ban te alkam ya ka jing kit bi anyo doyong ba dia ka jing kit palat put ya u doyong ka long ka ba ka bom la ban peding kani ka penpau ya ka jing ya don ketilang jong barok ko ka system ha kani ka kam ka penpau ba imat ba nadu na jrong nadu ki menteri hadu ki tanat rekam ki ya selalang ya kani ka kam hot ladang ong ba ka police department kam lap ya ki jaka ti doyong ha ki jaka ba kam kendong le se ka wi ar teli ki jaka le se ngila ban pedang ki bom 4 lat kali ki bom yo ti hendrai ka jingdon menta jong ki satellite ki drone mo ka teknologi ka badan menta lada ki padon kam tang da ku drone na satellite ru ngatrai lalap mano bati doyong mano bom ti doyong be an tendrai ke ke bas ngusi adu kata-kata bat ka ba pen pangnut na ya ka ke ba ka mi ka order ka ba menin kalong ba menta ka hekut ka haban wanra adu shipho company ki CISF nalor kata ka ba kham sungsi du kalong ba ya ka ni ka bailot bicep
haban siu na kepala jong ka sarkar jela habaong haban siu na kepala jong ka sarkar jela kamut haban siu na ka pela ka jong ngi kum ki pajba no sosnong mangi ki pajba no sosnong la dep siu ya khajana ngi la siu ya ka badi ban siu cha ka sarkar la ka diga kuna la diga khajana bat ngi khmil nanti ba ka sarkar kam panon kam hok ya ni bisa ka jongi ikhmil nanti bahkan senai ke school kan senai ke hospital kidon kijing angnut jong ki pajba amta ban yo ya state university lah jong kadon kijing angnut bangin don ki hospital ke babiang ki surok ke babiang in yo ya ki skim bat ke lat penroi ke babiang tilada ya kata ka pisa da ki prokuror en penlut no ha ka ban siu ya kini ki sipau teli ki company jong ka CSIF ban le ya ka kam ya ha ka ba ka tanat sarkar ka di ban le ya katanat jong ka polis ya katanat jong ka transport ya katanat jong ka mining and geology banle ya ka kam ka ba katanat polis ka di ban le habakut ngi pajba menta kalau along ngi la along ku bangi haban siu arsin ya ka juk ka kam syaka polis department ru ngi haban siu syaka transport department ru ngi haban siu ka tulop syaka mining and geology department ru ngi haban siu kumju ru syaka central agency CSIF ru mentang haban siu ti habakut hi ka jingdu nong kan long yang ki pajba na kani hajaka bangin yo ki school hajaka bangin yo scholarship hajaka bangin yo tulop ki no hikai hajaka bangin yo ki hospital ngin sadu no nang beli kan ni ka pisa ka jongi ki pajba menta ka haban lik no sya kini ki tanat ya ka ban te lakam ya ka ta ka jingti doyong be an ban jing chalan doyong be an ka kut ka intervene no beli ka lab katip bakadon ka illegal mining but ka legal transportation nginom la ban ong ka kut no beli ka kut kadon la ka jong ka board ban intervene but dia kan ka board la pen kup da concern ka India hajing sya ka ka bale ka kut ban intervene ka di ka babha nam taban safe ya ka pelateng ka jong ka jela khnang ba kata ka pelateng ka an penon kam haki jaka badi ban penon kam tingi haban ai ko beli jing shy ka jing intervene jokut ka bangi haban keren kalong bala dangin pet kat kum kani ko order hadin ba ka high court ka phapan khre ya ka blueprint lani ta ka working plan kumno ba dei ban le nam ta ban te lakam ya ka jing ti doyong be an bat salan doyong be an ka sarkar jela ka lapan khre ya kata ka plan dan ni kata ka blueprint ka ba long impressive mau ka kut ka penon kam da kantin grandioses kabomut kabala he kabala khrau but kat kum kan ni ko order la ong ba ki pan hadu sispa an repo company ki company ki pulit la ne ki central agency but hakawai company ke don sispa lai pesan ngut ki personal tila da pin ken sispa an repo but multiply da sispa lai pesan kala po hedu art huwe jan ruspa ngut ki police personal ki banwan bante la kam kana kani ke digi jipun khre jongka state government tangga ban snai te ki barak kumbong opi ka pau baka state ke indicate adu lai spa 100 crore tang ban thit ki kali system san popra crore ngimpat ekren ka salary ngimpat ekren ka PAW ngimpat ekren ka mes ngimpat ekren ni ki jidon kam ti hadu kan no ka state mo ka pha ya kata ka blueprint bat ka jinglut yung kata ka blueprint ladangin suya tharai mo kalawan poi 3,000 crore what hadu bakal penlong ya ka high court ban reject ya kan ka proposal namar kalalong wat ka high court ro ka haban keren kalalong kumba keren tomet mo ban ong balada ngin ailat ya ka state bakan penbiang ya kata ka jingdon kam jong ka blueprint wat udoyong ru unlut no naka ka jela ka bomut kata ka jing pen khre jong ka state kala sule ya ke bom laban long bat ngisungu ya ka high court ka ong bangin bu no tang shpoteli Shubu lada ka high court kali pediang yang jing pen khre jong ka state kamut dagi hajar kurun ngin su sep ka pisa jong i pajba tenre ka kut da ka jing start da ka jing sampang jong ka kong ngin bu swatang shipho company omde da ka CRP namar ba ka hap ka jing pet hi jong ki IPS nri da ka CISF ya ka ba kan pet bat haju opor amde tang ba kan pet ya jing salan doyong ki ongru ki laban pet ru wat ka jing wan penpoi jong udrok syaka jela ka jongi te ka jing kali menta kolong lada ka tanap pulit jongi ka transport department jongi kami yo isu tangnya ki trok ke bayat na doyong ki bakit doyong ha highway ti hato kila mo ban check kita kinong kid drops li
ki ba kham snu shu ban ya kani ti kani ke babu yu dak jengkeli u bakrau ya ka police department ka budan buram ga jongi ka babu ya udak jengkeli u bakrau ka jengkeli menta kalong ba hato kim don ya ka jingla ban le ya kane kam la ni kim don ya ka mon la ni ki don ya ki mon ri ki breu ki mon ajrong ki penbor ki banom le ya kane kam kanu ka badai menta hato kim don ya ka jingla la ni kim don breu ban le la ni ki la bat ki don breu henry om kita ki high level order kim sha ki ban le kata de jingkeli ka bakrau ya ka ba haka jing su thu hi jongi kalong kam la long ban ong ba mla chu ban check ya ki overload truck ban ong mla chu ban check ya ka jing salan do yong bi an namar ba ki yak na highway te an ki truck te ki he kim de ki kat ki barit kat ki khiu mo ki he de mano ru ki la de benu iya kane nalor katang idon sa ki giet mo ki giet ro ki don ban thau ban wa ki tik kum no mamlap ya kata hot la da pi ong bom lap ya ki mining area ki badon ha ki chaka ba jangai ki bom light surok ki bom light you ya kita le se ka way arteli kala ban long bong ba okay nom lap re ki bobun ki mining area ki light surok ngam beli ti do yong hi ha ban kit da kali ka jing don jong ka teknologi mta jong ki satellite ki drone ki bala ban shandur ha no por ti kanin shupen pau ba ya ka jinglong ya selalang kani ka pen pau bet ya ka ke baga sarkar jela kamsha ya ki police department jongi ban kem ni trok kamsha ya ka transport department le se ban bat ti ki overload trok le ban check tu ki chalan ti kalong ka ke basngusi ya ka ba tang namar ba kim don ya ta kamon banwan ra ya banwan ra ya ta ka system la ne ya kom trikam ban te lakam ya ki kambi an mentangi ki pajba ngi haban siu extra ya ka pisa sha ka sarkar but kumbang ong hajaka banginio ki school ki hospital ki surok ki skim ki babiang menta ngi ki pajba ka ngin sa nang du ya ki lat jing matoi no bli ya ka ta ka kam ka ba ki de hok ban le ki department kim shema le ban mentang hi haban siu extra burden da ka bangi ki pajba hi ngi haban siu sha ka CSIF but ka jingdawa na ka liang jong ka seng kalong ba ya ka sarkar kalong ba haba phiele election phikular ya sibun ba gijing kular se pajba phikular ban sna surok phikular ban sna hospital phikular ban sna university phikular ya sibun ba kilat penroi hangi pajba ka jingkeli kalong phinyo pisana i ban le kata wat ya kan ka pisa ka ba don mentaru haban ot na di kandiat ban siu sha kata ka CSIF beli ti phim ong ye kitu ki ye police jong phi ba phin te la kam ya kani hanre jin la da ka police department ka duna ngathrai la da ki pancing rap tang na ka VDP snong ngathrai la ban te la kam khlem ko no jing lut pi ai tang ka anor le mulum la ye ki VDP snong la ten rei ka ni ka pen pau ba ya ka jinglong ya selalang ya ka jing don pentalang kam de shu ka kamburi ban ong ba ka sarkar ka don mentah ka illegal trade jong ka coal mining but jong ka coal transportation kata kam de shu ka kam ka boburi but habakut hi kini ki jia na ka dau jong ka jingkwa pisa jubor jong ki katu ne ki breu ki badon ha ka bor but habakut pat u ki badu nong ka andai hi ki pajba kumba ong hi ngadang pen kan mau ha ka wi interview ba kumba ong upu Francis ba kador jong ka jing bam sap en siu de ki baduk ti kani kala urlom na kadau ba kita ki breu ki jongi ki badon ha po transport po mining and geology ki badon ha po ka home kimle ya ka kam wan ka CSIF but ya kata kador hap siu mangi ki breu ki pajba ka sarkar kala bandi ka batmai menta nomor hoj ki don katuk ni ki ruth mai henry u kli du jong ka sarkar bat ki kli ki baar mo ki deputy man star ki gi jo ho lada ki kanhun ki badan ha ka sarkar ki la jan dei hi ki jo kam dadon than ka jing affair ka ki minister ki babat kam tam mining and geology bat hiu ju hiu breu na du bari ma du mta transport mo di ju hiu breu bari manswa kadon ga jing kala na ka home ya ka ba manswa bat da wei mta la bat da wei ten rei uniu babat mta ya ka homuru la don teng ha ka sarkar manswa ti ho kala bandai ka sarkar ka batmai rei ki breu ki dang di hi ka ju tim
but kani ka case hi kami ka high court ka pass ka order kam dadi ban target ya kani ka government ka bamenta ka kham target ya tu government ka bala rim hi ya ka ba ki wan biang da gijo ki bro ti kumba ong api ba ngiyo iya ka jing transitom jong police department menta bana khun persaya drok Henry hangi ki paj ba menta udak jengkli ba mi kalong ladaya ka trok ki doyong yo i kat no tammi kata ki no ki drok ki bekit puri buri hai senduk ibarit bat balak ban buri hang no tiga dak jengkli kalong ba sai kalawai jong ka jala ka jong sai kalawai jong ki khun samla ki jong lada wat ya kani ka bahe ro ngimla wat ya ka mining mo ka bahe ka bada ki akar ka mining ka jia ngimla atau la mo ban rat dong khong gitu ki laps ki baki sna drop hakan dong hari ti itai di dak jengkeli ba penting yang ki nong song snong watang ban perkhat na tak daw kolong ba ladang gimyo hi ki nong bisar bat ki nong sensar bat ki nong yalam ki jongi ki ba khoj ki balaj na ka bits bay bat ki balaj na ka bamsap kum kini kin jiaman kasngi kum kini kin jiaman kasngi barok san sedam bat habakut hi kolong ya kata kador ni haban siu mangi paj ba ti hendri en keno yang no kumba ong ba kani ka kam kala jia barok san sedam ki paj ba ki jongi kidang ailat biang ya keju ka kan hun ban sensar rangi ti habakut ban keno than ya ki ne ki ministaru kala long bej hi teng no mo boleh di ki paj ba hi ka bejit but baling ini alen haba kini ki minister pat hak pot election ki la penlut da ki phau da ki spa krur le se mano bantip ya kata tiki hap i ban penmi ti haba kut pat maki kin penmi ya ki bala penlut ngi ki pai ba pat ngindu ya ki lat jeng mentoi ki babun kumba ong ngai phi jaka ban yo ya ki lat penroi ki babiang ngindu no beli wat mentali kolong ba nalor ketuka budget ke bala he lupa bagi siu sya kini ki department lai sauteli mentangi haban siu saya kane ka saya ti habakut hajaka bangin dio school nginum yo syu jaka ban yo college kin yo syu bat lada kumni ka jia stang si banai banai kino hikai lah ban mi hi surok ki mustarul li haban mi hi surok ki agano di ba mi surok no blai na ei ka kastit kan yo extra money ban pay ya kini na ei kan yo ka haban sim nang ne nang tai te wei la sim te kala don sing ta ka ba ma kolong menta kolong ba subu menta kastit ka sim ya kan ka pisana ka police department wat ki pulit ro ki haban mi madan ta bandawa surok o bandawa tulop wat ginong tray subu menta ka sim na ka transport department wat ginong tray transport la se ki haban mi habdin lai banai so banai ban ong ba pek ngim yo tulop no boleh la sim no naki hi ban siu se gini kai CSF ka jala ka jongi kam dei ka jala ka bun revenue kalau ka revenue jongi kalong limited ka central government te ka nom siu ya kum kini jing ai ka kanu ko dur kan ya rap no boleh kumbang ong phingi la don lupa police ngila don lupa ka transport la don lupa ka mining and geology department ngila don ya ka teknologi ya ka bangila ban trace ya gini pin subu tang CCTV man ka 10 kilometer ne san kilometer lalap man ho bakit tu ya ki ne ki doyong lalap ti hendrei habakut ki jia ki no mo boleh ngim samla yo ya ki no sensar ki bakhuj ngim sem layo ya ginau sensar ki ba kwa shisha ban wan ra ya ka sensar khadar ka ba bit ka biang ha ka jala ka jong